jemit kabasuk bakaman piwe pwe besngap ikaneka kubor naneka jingilap online kajungi yang ngai skemba pi gibadona ing sem ajong ing sem pisap skor bapini snow ya kubor lemba kaneka online kabangi syakri jung blay kin IP nako e-commerce kaneka kesin kasni kabankong sedang kasni kabankong ya kaban yo ya kubor lengba ke syakri namba ke syakri jung blay kalma film su akhwat ya ibor nongsik ibelong samla jong balang iban ai ke jing place da ai ai ke jing duai kan klip akhwat i bonwan syakma tu ini plep klik ke jing duai ku pachi bab na swai ngimla ban ayu yeme ya ke baro ka ba meladon ke jing ke jing ba malakasi swai dei la kecing ke jong meng lala bandon kum ni atsai kum bang im kum ni ngilong hadu mata hoi ngilong sya ki bru ki bopop ki buduna kecing im jing atsai ngimla ban len ni kata 100 atsai leba kecing ai muslim bu khoi jong me atsai leba kecing pecik bor jong muslim jong meng ngila ban im kum ni kum bang ngilong bo kum ju atsai dwai bo mentor kala bat ni wi pui baro atsai kat bang ngidang im ngani ke slapor thei hoi ke ji im ke jui ke syong kamon ke jong me ndet swai ngi duai kham tam ke ni ke jan mi swai ha shwa bangin yo sngo we ke kubon ke tin ke jong me swai ngi duai bo mender kalang ba syakri jong me beret ke ni ke jan mi ban sam ya ke kubon ke tin ke jong me swai hoi bun sin ke ji im jungi ngi ke du shibun ke ji jar ke ji im jingi ngi keli balai ke ni ke baro ke ja ke ji im jingi ndrei atrai ndrei jisu ulong ublei jungi ula mat percaya ngi wi baro hakan di kejan met lembak kubur ka bangi saya semua aswai ka banyak semua sibet lembak syakring jong bleh ketika jan met hoi ni duai ba me ai bo muslim khu jong muslim jong bakhoi bo undon ka lang ban wi baro kan bangi dang sngap ya kubur tin ka jong me hakan di ka kenta ka basawan saya ni duai ba muslim khu jong meru un pecek bor ngi wi bakin long mat stes kham basngap e khu bok ti jong me bakan long ka cikar khu om tang ngi para bagai li baro ki basngo basngap e khu bok tin ke jong me ka de ka jan men i doi ba me nyalam nanti ngi wi baro kan bagi nang ngoi khu bok tin ke jong me swai ba men ai ru kumju ya ka bor pecek bor ba ki syakri ki jong me ba pedan kam na ko we kamet kumju ru swai ngadoi ba men der kalang ba kamtam ni ki tayo baro ki sang ialap ka jongi men ma patrai ki pop jingi ki ba ni pususi e kamon jong me hamala ka chi jingi lese hakikam ki ba ni le kum ju ki tin ki bang ikran nama ki nebro ni dam ka jisu nam ta shi bujukur ru amen ane kapor ninyo ya khubor ka jong blei nai pastor H Mawlong ya pastor H Mawlong lakha hakabalang ATS hajuwai nantah ka Nongkong ya penep ya ka Bachelors of Art apo Northeast Adventist College nangta ila pendep nangta ila petang ya jing pelaju ha ka Bachelor of Theology apo ka Flesh Adventist College nangta ila pentibit sisu ya jing pelaju ni abon play ya ka Master of Theology apo Spicer College nangta ngani tu EP pastor la tre ka balang jingi laba lakumba ndusnem ka jing tre ke jonga pa jingi kalau nggak baik tray, nama tak ban tray ya kakam jong blay, ban penturi kakam jong blay, nginong ki baik tray lang iwe, ban kecil lang iwe. Nang ta i pasal sulong ilong syakri jong blay, ban sutra tak kayak balang jongi hana nong po, ban besutrat ya kai ban tray ya kam jong blay, kam tam ai ban penyade, ban ikun samla jong balang. Ban khubor hana ka jimit, ka jing sedang jong tu ka Jingiaseng online jongi mentaka jimit, ka Nongkong kadika jingilap ke Nongkong kasing ke Nongkong ba khubor ka banyo i nena subjek aban kini lano ba kini ke iru inlong kumangi ngitip kalau bungkum jingkeli kumang sikri jung blay tani ki senran jung jisu yong yu jisu lano ba kini ke iru kinja kabu jingkeli ngi wi puai lana ngi ba la bungkum jingkeli hai pastor lana ya akeno no lana ngi la bungkum jingkeli jisu lano ba kini ke iru long Kalman pensem show hane klimat in ain akapor say pastor H Mawlong jing kublay pi baro
Sisin min kat no kepadap ik mensim jenga daga jingkemen namar ba ublei la aingi kan ikelat sisin biang bangin kendo lang kumni kum kabalang nang ninong po hadin ke lockdown la slem bha bangi klem yo ye kalat banya sam biang yektin gejong blei langba kene kurukom langba ke YouTube channel jong kabalang bad ha kene kenti le donap deng jong pi Pidang scroll lagi phone jong pi Pidang mud ban page lagi video Handre POE Ikan ega jingiaseng ialap online balap long de kabalang Ngishim ikan ega lat Bapidang siyo bahaya pi Ka jingpet ke jong pi Halagi jong ying Halagi jong ke jakatia Halagi jong ke jakasyong jong pi Kamde ke basyujia rengkat Handre deo blayu balaya lam ya pi Bapin skap Ikan ega kubor jong u Hakan ega por Duwai bo mesim jong blayu Pendap ikan dok no jong pi atrai Keren hanga Ai bike eke bangan yo snyo hakan ega por Kan log Jingpynkhreh Namta jong pi Pat yela de rukum jong Kita shua bangin yach kaman Tongin le show blay Bangin ni keren bat u Lang baga jing duwai Tongin ni duwai Ablay ukpa jing yu bahab neng Kat no kapindap ika mensim jing daga jingkmen namar ba meu blay Milong ba im Namar ha me Ngi im Ngilong bat ngi ki de Atrai ngilong kumbang ngilong menta Day daga jing ai berga Jingpynkhreh ke jong meu blay Badai ni kita ngaduai meu blay min payu mensim bakoj jong me Atrai keren hanga padun kami ngau syakri berit jong me Kenang baki Kon ke jong me baskap hakan ni kapor kan long ke Jingpynkhreh nam ta juki wei poe Ai beka ni kenta kan ni minit kadam long balen wei Henry kan long ke kenta berke minit kaban pun kelai ke jing im ke joki Bat ke jong ngar kum jo atrai ngidwa me blame min kren min nai pedon kam yang au syakri berit jong me kenam ke ek ten ke bangan ye sam ke ni kapor kan wan ne ket ke jing isne ke jong me blay ma ba atrai ki pop ki bangala presio si me la de ke jing mut jing berkat tin ke le ki kam bangala le ai ba ki pop ki jonga kim de belong ke mau jing tun nanta ke kubor jong me hakene kenta mar ngongi pan hakreteng jong me jesu amen Kat nungun na pi Bekemen ban yo ikum gane galat Ban sngap ikubor ke jong blay lang bak Jingiaseng ke jong pi Don na pedeng jong pi la se Syong apetang hadu kat no minit La se don na pedeng jong pi ke bekemen si syaro Henry la don na pedeng jong pi ke bela tip na pai Gane ke jing ke program ke jong mi Pila up kami gane ke por Ngis des nyo kemen Ban ni ay ngo yo blay Ban nyim duwai bo blay Un yay kerku ye pi Baladon plek jo pi baku mau mene ke syujar kan Henry de blay bala ya lam pi hakane kenti ko ki parlo kuma pio I ye kene ke mat pedeng ke bala bo ni ka bangin ni kran hakane ke tayo baro stio kong ga Jingpynkhreh ye ki jingjia ki bansawan ka Jingpynkhreh ye ki jingjia ki bansawan kalau kubor lala pi perkat batang ni ke mat pedeng kala kring ye ke jing mut perkat ke jong pi ka Jingpynkhreh ye ke jingjia ki bansawan kalau ngunda pi la pi tip ye ke banja hagi ying ke sama ke jingim jong pi pim kwa ban Jingpynkhreh ngamar tu tin ba Jingpynkhreh ba ye ke ba ye ke jingjia ke ba pin setip ke ban sejia hagi jingim ke jong pi ban munta ka ni kubor ke de namta ke Jingpynkhreh ye ke jingjia ke bansawan hagi ni ke sengi ki pakado bad yanga la ai ye kemat pedeng kebanong lano bakine ki ru kinlong lano bakine ki ru kinlong kata de kebenta ke bala pensat hanga bangan kren bad kebangade ban yesam de na gospel jong Matius Lukas bad Yohanes bad Markus kita de saw gospels ke ba ngade ban yesam hakene kejanmit Hoi hakani kata yo pinyo shibon kidak spang jingwan jong Jisu kay ban sa Joshua ban wan o Jisu hakani kata yo baros tiyo na do Matthias se do Daniel kitab ko berim bal haddo ke Jingpynkhreh pao kitab ko batmai jong testament lano bakini ki rukin long tong ini pule ye kene kentin ka wan tong ini pai sa gospel ko Matthias ko long ba arpsaw do khot ka balai kong kumni te habau dang syong halor lom ki olim ki sinran ki lawan jar ki ong to ye tho hangi lano bakine ke rukin long bat ka ba kumno kita kadak jingwan jong mi bat kita ka ba wai no ka bertei ka bre basau teu Jisu la ye tho
ban loong ki to sumar ba uno nuru unom syukor ipi. Kene ke khot yang ngashimen ke sutenat ba. Mundur bo Jisu syong halor lo molir kisunran lesi kilang iwe kilej meme kilej pi bala ke bakado kila lej kuno jar kila lej lesi rekat jing husier barki ong ko try ngi tiba pilajan lej kita ke ri Henry le belong ke bala tu ye tho yingi Kiei ki dak ki jingwan ars shwab ke jingwan arsin ki jomil ne shwab kut no ki jingwa jo kata pertai o ngam po perkat ngadang mud Jisu ong bakan long ta Henry Jisu dekat ke ban kong tam ong ki kedak jong jingwan arsin ke ban kong tam Jisu ong ki ba to sumar yo uno rom syukor pi lengba kini ken ma ba kini ken to sumar yo uno rom syukor pi ha kini ketayo baro istiyo ni kwa ban yarab ya pi iwe boy basnap ni kubor bapin sumar bapin tip ye kata kadak jingwan arsen jung knang benim pinom shap joy knang benim pinom sha syukor ondra dia kidak ni yang ti pinong o kum tam ta pin ngop em Henry lebak tin jong bleng ni thoi pi Kiei kita kiban seja Lano bakin ni Kiei ru kinlong ban pinsha kita jing ye ken ne gamar junga kwa bani thoi pi ye jing thok hanas phang ne breu ubakarteng Lord Joseph Duin Hauslem karkandai katsan habanai February ka Southering komba ka Germany kala maham ya baro ki ben saudong jog Britain la ne United Kingdom but kala ong ba ngim kwa ban yo i ki no ki jhar ki ba wan lang ba ka territory jongi lene ki jaka ki jongi pot sam jongi namar don ki jhar ki ba lej haka jaka jongi pajba Henry ki kit ye tierthma barkalong ka ba ma ye kri jongi dan kita daw ngim kwa kila maham la pa Germany ye baro sodong jong Britain badi kiwe kiri barkong pimde badyai Henry Jiayung uni Lord Joseph Duin hagani ka poru de breu belong businessman but u kai pateng ye tier hendai but u shim na kiwe kiri but u pelang la hakwe jaka but u de sekiwe pat but de we no belong success ne ba si so hakani kai pateng jong u ye ki tier rim but ja you don't way unong trade jong wong name Wong Lord Joseph Duin ni wong ba ngam kwa phin leng na marla sha maham gumni uni paru nong tre jong em sir ngan lek ben na marba lada ja kumno ki siet ye ke ling jongi lada nga hap ngan imbe to Lord Joseph Duin urke paru ong ba balay kan longta na marha Atlantic Ocean nim pimla ban le do katan na mar kalong bada tha ba baru ong em pitin em sir ngal apun kre ngalam kre ye kita la da kijia kumta uang ba pitip sir hakini ki por baladem ngathia haga ice hajaka besum kum gani ga dur pio I uang ba ngabod da kita na ta sin kong mga rung hakani uang ba tang shibinit ngamla bargamino hading kita arnid laimnit saumnit pitip sir minem step ngane hado like anta Lord Joseph Duin usurke you Hubla benong ong to Henry ngam kwa pin lej ba pin do ik jing im ki jong pi Henry la da pin ses ba pin lej be ngam la ban ong e ru em la da kwa ban lej pila ban lej te hadin u new breu la lej u shong ye ko ga jhat ka ba kerteng lut si tinia bar ki ong haub nai me nyotri khat khandai khat san ka por ar shipo mensngi kong kat ba kan ni ga jhat ka dan yat yong ba ki Germany kila wan de ki leng red bar kila siat ye kan ne lutsi tinia barkane ka jhat kala ngam lop bajya yu baro ki breu ki badan ha kan ne ka jhat kila bon ki bado e ki im joki Henry kumno ka mong ting pareng by hook or by crook uni u Nongkren jong Lord Joseph Duin us no ha ke er ke tier ba kumno wala pedeng ta jingdai tha ulai im balai marula jumlin bandon hajaka betaita uyai shala de ula don kita strategy le de kita plan le de jakum gini kumno pangan le ban la im bat ula im balai marula pengkre le da pi bat nga mentang irang don ke jingjia nanti kum ke ling hak jinglong ba kenjam sem
Berkten jong blay kalama ham lepai ngi bakita Kiei kin sejia bakin salong kumta berka mat bleng kong ngi be belong ban pengkrek kita ki jingjia ke ban suwana ke sengi bakado hato ngi lama ham lepa hoi hato ngi la pengkrek ngamte te tong ini yach kman ini pulin ha amos lai nyo kong kumno shishau try nom le ru klem na pen pau yela ke jingtmu hala ki shakri kinong ye thol pa Ublay unam le ru klem da pen pau ublay la pen pau ke ban sawan ha yum yuto ingi exactly na ne tarik kapor bon sawan Henry yuto ba kumno kita kidak shwa ke jingwan arsen ki jong ukum bakli kisenran baleng idon kamen kre namar langi pule ye kine ki khot ki bangalai telinga la bo phila ban tho ye ki kuma ki sam shispa khat khandai kong ngalong uso shnong baleng don kam kre namar ngilong uso shnong hakanik prthei nungkong petros iwe arpsa kong naba ka do baro kalong kumei kum phlang ban kuburom baro kalong kumei kum musenteo namta jonis khat saw lai kong ondanga lek pat ngan suan ngala kre ga jika jong pi bangan suan pat ngan simti ye pi Yalade hakabalong mga piru pila balong. Kamula tikina bakaneka jaka bangisa hakani sa pertai kadai temporary kadai tang shipor na tagadaw ngidon kamat bangkre lech tagaying kaba ublay la pangkre namta jong pi bat jonga but ublay la kularu lang bakini lightly di khot tang ha kuwe ki kitab Jingpynkhreh ar long di khot ba nyo khat ar but arpo gomba hakmi ngan wan kloi suk utaba Yesu mari ke yaktin bad ikata jingi tho lupa hang ne ktin khasi kong sup Henry ktin paragong bless le ne jingkru ne ta da ho we ktin kong ne hakpi ngan wan kloi long ba ku yo taba Yesu mar yaktin ba jingi tho lupa jong ne kitab arpo ar khadar ong hakmi ngan wan kloi arpo kong ba shisha ngan wan kloi Amen. Kamut bahag tang kini di khot. Kabahap deng den yo nyo do arpo kitin jong blay kong hado laisen ba kapint kina bo jisu kay unsa wan hakmi ngan wan kloy shisha ngan wan kloy. Ngi day ban pangkre kong suk long bakrku yu ta basumar ye kene kitin ke jong blay bar kene ke jing itho lupa. Hato kumno kay itho ingi bangin tip la nei kumno bangin tip kata jingwan arsen ke jong jisu la bangi pule Matius arpusaw lai pudreu kong Henry sipang kata gaski jingwan jong kepor om don batip lemne wat ki angel ki bneng Henry tang pa kemud ye ka exact day lene ka tarik lene ki bnai ki ayom tang ublay pa batip wat ki angel habneng kim tip kten jong blay kren sai kani Henry ngi tip pat ye ki dak ye ki jingwan arsin ki jong na kata daw lebengi puletang Matius kumang ong pi ka banta jong ade ben kren Matius Marcus Lucas but yon is jong kini gospel Henry tangin ne ki don palat arpo tali ki dak bakren spang jingwan arsin ki jong Jesu arpo tali ngamla ben kren ko ki parlok mga panmabi pi ban kren kawai ngamla Henry ngin persang man pe tangkat to kani south tali ki mat ka don kam hakani ka janmit banle se do pedeng jong pipila ong ala yus nyu igni kubor Henry nga kwa banong ipim don ki de khot ni kintin ki ba ngala change ni ngala bujli de ki we na marka port balen kot kwa pan tep tang ki badon kamba de tong ni yach kman kitin ki jong blay kong hamarkos khalai ar pragong te to nang te ye ka parsi jong deng dumbur man ba utngat jong uladang kelung bad udang seisla pitip bakliur kalajan hagde khot ko babur kumjoru mapi onda philayo ye kine ki jia ki ne ki ekeru pitip ba ulajan hag jingkhang ken ona phio ye kine ki ekeru pitip bag jingwan jong kalajan ha jingkhang mentangin pet ye ki ru meneki sunran rong ki ru bad mentau jisuro onda phio ye kine ki ru Ndai kita Kiei ngini pet lang menta lamba kita kidak shwabu Jisu unwan ngini pet Nongkong kidak hak jingen baar kidak hak nong sain hima perthai nanta kabalai kidak hak nem sneu jingjap them kejumai berkabasaw kidak hak imlang salang kini di south ligimat bangini pet ngipule hak ni kapor yai sha nga ngam artin ba ublay un IAP ye ka kubor ka pinang bat Pynkhreh habay day kumno baday ka jinget jong pi
hakanong sign hiba patay hakine ke jing bagi kedo kesla patay bad hak im lang sa lang ngine pet lang yakine south likemat hakane ke por kabar ke benengkong kedak hak jingai kadak hak jingai ngabo ye pi kine gedur ni light ngut ki breu na do yo ne bad yo ne ngabo pi baro kini Laigut ki breu, ki day ki breu ki ba shisha, ba claim la ne ba ong yela de, ba ki day ki Christ, Jesus Christ, ki la shimti yela de ba de kita. Bon ki breu la pikpet, lang ba YouTube channel, ki Google pinyo bon ki breu ba nga de Christ. Henry menta nga kwa ban pet ki Nongkong kong ka jingay de, ka dak ha ka jingay. Tong ini pet kay kitin jong blay ko ong. Matthias gospel ke jong kat kum Matthias kalnong ba arp saw de khot ke basan kong kum ni na babon ki banyawan na babon ki yawan hakikirteng junga ki daong mangaw ba Chris barkin syukor ye shibon hang ni kong kum no na babakhendiat kinwan kong na babon ki yawan hakirteng junga ki daong mangaw Chris barkin syukor khendiat kong ye shibon u jisu mene por ba kisunran ki ong ye tho yengi ye ki ong no kong kum no to sumar yo no un chikori pi hang ne ru jisu ong biang na babon ki wan kerteng jonga batin chikori sibon ki ong mga Chris kum bang ong ipi tong ine pentad nga kwa ong pi bon ki breu ngala ban sim kumunuksa henry ngi sim tang armut kinuksa ki bapau nam bha hak juk jong pi bat jonga pila mudur don se pastor kum kita ki breu ki ba ong mga Chris hot ki don tong ini pet kung bang ong pi kini lai ngut ki breu rengan om kwa ban pet kini nga kwa ban pet ki ba pau ba ha ka ju jong pi ba jong am ta Nongkong de you new breu la de pet you ki breu kat budang ya ki bat ye ki jong umano kini de ki breu ki nong bot ki jong no arbale o new breu u ki khot you o virson le ne ka kerteng jo de visiran jong Siberia mentau don dreu puwes nem karta kajingut jong kerteng jong wisiran kamud uta ubala ai kajingim pila mudur kerteng jong dei uta ubala ai kajingim udan ye kabalang jong okot kabalang jong ka testament ka bakhado barusa haki klau jong Siberia ku mengapen ye pi ye kene ke video barusa kidan baki hajar ngut ki pau hajar ngut kidong bot ki jong kat baki sabat on the one ban shim ko por habaki yanang baki breu ki la baki ya ban sum ban ya dan lang bru ki snyo kemen sem ke suk ban baki pau hajar ki put jauh u visiran utau bai ki jingim huang mengadai Chris ban bon ki pai bot yu ka babot ngakwa de ban shim kunuksa de new breu u bekerteng u kui boloi u badan Philippines hado menta ngam nyoban kan mau ban pej kerteng katnus na mudon ta Henry dang samla hakoi keliang bat pitibu new breu ubo ya kabalang jung ye kani kadur ka bang abo ipide ka yingmani ka jung ubo the kingdom of Christ lene ka hima jung Chris kani de ka jakamulong jingiseng on the ulong jingiseng baro ki breu ki pang da kasapti bale ko mapi ikene kadur bakir why udan na kajong choir berkebasyo pula kelong ba hak pertai baro kowe udan kumba 100 million tam kinong bojong kano 100 million na kita kedau jisu ang pejo dan bersyukur pi kong no na markin wan na kerjeng kerteng jong akin ong mangau Chris unile ong ba hapor bgisim terwi jong ngad mau ba kidang sa narp na yung do katao ong uken mawong rungadon ya ke garden of Eden that being restored lene ya ke Eden ke balapan tma lene la penimbiang udon ya ke taru udon la ke jong ke helikopter udon la ke jong ke plane baru they way na ubreu ba ngade Chris mentau ba pau nam baru spa ba Henry tin jong blake ong kumno hamat hiyos arp saw arp lai ondo kum tala da wewri wong happy hakmi hangni ubau Christni hang te pi wat ngai namar balai bang imdon kadung ngai ladangi tibi kitin jong blai ladangi pay tesolani kom ba hagjing wan ar jisu jingwan ar sen jong kanom dia ha Philippines kanom dia India kanom dia khasi jaintia
Henry kerja kumno hakila jong kabeneng ngunumwan yo kejat hakaba arsin. Bapin sa chai kini kemet kiban sawan. Bah kejingwan arsin jisu wan hakil o beneng. Bar un sa pentma yang bedang im. Baru yelam yang kita kiying. Bar kita kebala yap kin mipat. Nagata kedaula don kibaong bahang te Chris pi wat nge. Menobo om day mangi. Day manga day keten ke jong blay. Nang tam kamat kebaar, Matius arpsau. Hindi tang ki Chris lam ler, tong ini pulay lang, na baki Chris lam ler, baki nong ito lam lapa balam ler, kinyami, kinpeni, yakidak ki bakraw, baki bai pala, jingpynkhreh, kat ban syukor, wad ikibala jit. Menek ong kan syukor ikibod, mentapat ong kan syukor wad ikibala jit, ujisu ong wad, to sumar babat, yaw lulu, onom syukor ipi. Kinong ito pa, hato kidon, ngapni pi kini argut kidur ko mga simpi talibe kinuksa une way de Jingiaseng une way pad shepherd busyeri de kikot yele de labe ako ikin tingkong prophet Jingiaseng but prophet shepherd busyeri but kini way de ne India une way pad de na kitan African countries de hakani ka por nga kwa ban ye kran ye pi kindet sipang kini gibreo Jingiaseng ko ba pini i kini video uday na India, uday na Punjab, kahabaw pelong ye ki Jingiaseng. Piyo ikum begini kedur ki breu da ki pau hajar ki wan bod yu balay. Namar ko baktin jong blay kong gile ye ki dakla. Upenim wan ye breu ki ba upen kia ye ki breu ki ba mlaban yo iu lam kia ko mapini kini video. Bar ki ba pang stom ba mlaban yajru. Tang da ba ukta we ukilaban yaj. Bara ke joko por na ke tengah pun ki pai bod yo ne u nong itu lepa bo khot yel de nong itu lepa u Jingiaseng bar ne way pat prophet shepherd busheri khot yel de bar u ne pat de way na brespa tamu nong itu lepa menta le pinga pani pi de video ke dan ke por ke ba kat budang ialap wang bau men sem jong blay don peteng jongi bar kalaer lang thari kalawan haga ulawan hagadur kalaer lang thari kabar gaba pla kalong kat bagani kalaer kadang wan kiyo peni ki YouTube ngimtip kabala edit na kabal shisha ngimtip Henry ko ba ki claim wan ta sekitar belong Jingiaseng bar ki breu kala selang mak thar kyo bom sem jong blay kila wan nang ta ki don ki bala yap lerang toru kilong unconscious ter Kuba piyo ikini, but kiba bon ba kibreu kibot ya une unong ito lepa. Namar balay bagi lay kidakla kipen kia. Don sin lay une unong ito lepa ushim u ye kiksir jong kibreu but nang ta kami kading kabami kita kiksir. Mano pa ngob day? Lada piyong ngata la siya pastor la wan dem ngob. Nga kenmau yela de ngam ti pi nga yela de kenmau hak jinglong kena jengam mensuang ade breu ba sneutenat ba ban yelam jingruai ga let's say ki juk jong pim ta pim sitho en reki badon kerta jong pim sitho ba kene por ba pau nam bau amit pol nga kenmau ba amit pol de ban yan nang ba ka than ba khai nga khli tersi le ne ats nga kenmau ba kesangsan ngalit marega mi kita jaka bangia discuss lang kita juga boleh lej mareban pe juta amit pol klet ya kita ka bangia discuss boleh bawan amit pol pi teng nga perkara de nga tiptang mangane ubang ngop kini ki jingjia ki berit ba pau nam jong pertei shumur don ba hiyeng jong pikipang de ki post nem wan kum kini breu tharai kumno pisnyo ngop nem ngop Henry kita ngakwa benai ke jing bishar ke jong pihi. Henry kitin hang ni kong. Kitin ke jong blay. Ha ke jing pau kitab jong pau kan reu kat sao kong. Namar ki long ki min sem ki soy ke bale. Ye ki dakla ki bale mi se kita ke sim. Jong kita ke petay barok away bar ye lum lang ye ki se kita ke tem. Jong kita ke ski ke bakraw ke jong blay badan bor barok. Kong ba ki min sem ki soy ke le ki ni ki dakla. Kumnong intip pad hoy ngam len nga don gi breu le si gi breu shisha gi jong blay ki bala ban pun kiar ngam ong kim don Henry kitin jong blay gong beki so jong ki pin ito yeki uno uba shisha bad uno uba lam ler tong ni yach kmat kanang minom slem jing pau khalai gong baru le yeki dak khala bakraw kan ban pin hier ye keding na beneng shekndeu hakmat ki breu menom ngop dei na shisha u breu pin hier ye keding na beneng shekndeu Kitin jong blay kong ba hakmat ki breu manu pam ngop bon ki ba kin ngop kin sha syukor
Henry kemuno par kibala banlaj. Kumno ngila banlaj na kita ke Jingpynkhreh, na ke Jingsyukor jadi Kristam ler, bagi nong itu lepa balam ler. Timothy ke Siti Paul, siki Timothy like Henry kumno ke Jingtho barok kalong ke bala persat musim doble ke ba mentoy, ya ke Jinghikai, ya ke Jingsneng, ya ke Jingpynkhreh, ya ke Jingmelin, kaba hakohok. Ko ki perlok kumno bala ban yerap yapi bad yanga balaj na kita ke Jingsyukor, dai tang lembah ke ketin ke jong blai. Kabala ban pelaj yapi bad yanga tongin duai bangi degi breu beshirhem ban pulei ktin jong blai namar balai kan mentoy yangi namar kabala persat besin no blai kan mentoy kan ai jingi kai jing sneng jing pembet yapi bad yanga nak takdaw na kong Thessaloni san kong Henry ma pi ko ki para bangi pimlong hak jing dom na ma pi baro pilong ki kon jong ka jing shai bat ki kon jong kasngi na takdaw ni prabange on the la one kum gini ke baro one wadhar card one ke injection one ke la bengi tip yektin jong blengi tip kum kido kita ba one no blay kum gino ta ba one nag perthai Henry dangim tip kata one adhar klumar one ke injection rum klumar one ke ru ngin seklumar na takdaw ke ba pelaj pi ba ringa kata de tang lengba ktin ke jong blay pim de ki kon na jing dom pi de ki kon na jing shai kamar kabar kidak hakinong sign hiba perthai kidak hakinong sign hima perthai mental lagi pej ye ke juk bangi benta dap stang jing le happening ki India but China nang ta ki Iran but USA China but USA Russia but Ukraine mentak badang yai ja but ko ki parlok ngakwa ban shim naktin ke jong blai Matthias arp sound reo nyo ko gumno ba pisios nyo shpagitma ba gijin bna yekitma to sumar pi what's nyo kuslai namba ki day ba kineki ke barokin long Henry kabakut kampatja ma kenjaben reo kan yeng yele kenjaben reo ki himaru ya ki hima kong namar ba pisios nyo yekitma ba gijin bna yekitma Henry what's nyo kuslai namba kineki ke barokin long Kedai balong ketin job lek ong ne. Na takdaw ko ki parlong. Kanong na piar bios nyo pangit pa pis nyo kuslay pis nyo ting pis nyo yo kajahangi. Kala banja come worse ongin sa pulay sakman ke banja. Henry ko ang bapio pangit ma ko piwars nyo kuslay na bakut kampat ja. Na takdaw pio mentah pedeg jingele tma Ukraine but Russia. Kidan ki prabangit jungi baro arliang. Kikwa bapli ban le Jingiaseng la sekim yo. Ke ying mane ka bala pai la pra phi ban ngang inang yo ikini kalat ban le ban wan sieng mane ban ngap ko bor lang ba ko online worship Henry Kiban meta Ukraine la da ki kwa le se online room yo na marka ka like kam don la chap download ka like internet room don internet connection baro la do Henry P ban nga ni de ban sumar ni de ban yai pulik tin job likat ban ni dang joy kalat kalaban dia hakiyeng ke jong pi ba jenga ka ri ke jong pi ba jengar kum jo nangta tongino pech jengai hakine ki bnai dan shudep ha bnai November ngitip ye kene dei kalong ke baktang bahai ngar perkhat ka kubor kong kumno ka step jo ke jimlun yar ba ka jitoj ka snam ki ba lui ha mukro kat bangal puleg ni kubor dan ki breu la se ki bam khuslai de rangi de thanjongi Henry ngayel de ngamong bha piti belai nangar nga boyel de ito de ki men para junga nga boyel de ito de bhaying hasem junga nga boyel de to la de mangale la yap tele shkumno Henry nga perkhat ito badang im kado ka jing thang do not jongki siu tho tang nagadaw ka jing tip junga belkot junga kyo tang nagadaw jong ding le ki ding syak siat nyap syak kem syak siat pathar ki breu pila ban mudur haki ka ong nagta daw ki jaj ben reu kini le apa ki jaj breu bale tang namar ki dei khasi tang namar ki dei kumbangi ong ki dakar pi nagta daw ko ong kum ki ki barok kinja namar ki kenja ben reu kinyeng le kinja ben reu ki himaru ye ki ma Henry ong ki ne barok ki dei balong kinja namar ba Henry ke bakut kampat ja hoi ke bangi galaban pelaj ya pi bad inga ke ditang bangin Jingpynkhreh bangin sumar ye ktin jong ji tho lepa
nang ta habang yos nyo kum gini ke baro ktin go jong ble Joshua iwe kindai kong hatung ngam sem lai hukum yami tolong baklan berbeslor wating le war kyo ni mar try ble jong me udan rekat bat me kat sibam mile ko ki parok pi ki badan ha gising chai om gijing dom haba pio i kini ke ktin jong ble kong wat ngala hukum me war kyo wating ni mar ngadon rekat le bat me la de mile kon jonga kat siba mile kidak hakidem sneu bat ke jingjap them tekini de kidur ke bashisha bagi breu bon ki ba duna ke jingbam ke jingnem sneu ha African countries kam tam bon menta ki Ukraine duna ke jingbam nanta li pe ki ri kum ka North Korea pilati bon ki bure henry bon ki breu ki bam yo ke jingbam Henry kan support ke por ktin jong blekon gadon ganem sneu what ha jong piba jonga le se ba pin se shai ha ki ne ki si ban sawan nang ba ki Nongkren ki ba per mentangan shu mai pang na lor Henry ngin seti jeleu ha ki ne te yo ha ki we ki Nongkren kedak ha ki nem sneu bar ke jingyap them pikan mau nem ha ki ne ga usnem barang shudep ki ne snem bar ladep ni kola yu ni don ki ba khot covid khat kendai Henry kadir getaru pronunciation jema Henry de covid khat kendai pila bendur ngakan mau kum ngi habalang ngi na pena bala syai te yo de program jong pi but jong pi ngi la pena kan gedon jing thang dam don ke pisa mla thijur don ke bai mla lijngo don ke pra bengi pang mla benduai hado kata berkelong kum yang nong trai kam ta basa ajan yang mini kelong ke jing thang man ke sebeton na mario i yang mini ka ba itnat Henry ka memla bandrong don gitu khot balang mla balik jingo ko ki parlok ktin nga pla balay bakalong to Henry la dengi tip ktin ke jomble ktin jomble kala ithol pa ngi Nongkong thesolni san lai kong no kan ba kidang ong ka jingsuk bar ka jing skemba onda kumta ka jingjot kendit kan ngat haki hangni kong onda ki breu ki ka jing suk kalong ka skemba imalom don nei ka basiosi lang ta ka jingjot kan san likendit kan wan gumalong o covid-19 kala balong ru nem snew ha ka jokur kom pon ki breu bayap lang baw ni covid ngam yang ni ban ong pi don ta covid nem don dan pedeng jong pila sepi ong don dan pedeng jong pi ong bom don ngam ong ikatan ringa ong tangi kini bon ki breu ki bayap but ngiyo i khubor India hari jong ile hagitu por tang ban thang ru don jaka hapen yeng de ki lain batung ini yach kman batong dekot ka banyo jong arpusau jong gospel kat kumothias ka ngumno na ba kinja benreu kan yeng yele kinja benreu menang ira pule ki hima ki mala de pule kan long nem sneu bar ki jingyap them ngila pen bar ki jikhnyo jumai ha shibon ki jaka na kwa ban paper sikidi kamar kong ki jikhnyo jumai ha shibon ki jaka phila berbudur ba pisape ja kini gisni ban wan nang bai pastor WB hinyota ka bakren shapang jikhnyo jumai hakano kurkom kadno jingi krau hagisngi ke bakado Henry mentang shumai pang kendiat ko mang ipi la pitim nem kat kum ke statistik jonggi ba pej ya ke jumai ke omba la dai hab chi arspa laipo south li kiri ba recognize nang ba ka UN United Nation ko ba kum laipo santli ki jumai ki man laksngi hakinur kinur kentoy but manos nem kuma khatsau hajar pila ban modur sispi kamla ban long ta pi pastor Henry nga shkwa ban pin ep ka nuksa ka ba kum ka proof ka ba pin kasaki mo hapdeng jong pi ba jonga kene de ka ba hagato ko por bajia ka to ka jingjia hamukro khang internet tamban si nga ba ju phule kor ko bor la aslem ru thit kor ko bor man kasngi bar ar phulai ter rik number ar for ar long times ka gumno pe jangni ka gumno ke Indonesia ka pelaj berkadang yele na marbale ka la arspa ndri prangun ki balayap kadang yo jingken ar pulai terik kene ka bajia ubnai November hak long times nanta ar pusau terik tang sisngi ko makhnyo jumai ba 3.r magnitude ha Mexico ki Andre kisngi ba khaddo gongkin jia ki jumai ka bon jikala si ki bado war ki jingim jom ki kumbajia ha Nepal ha arjar khatsan ubnai April ke jia kum mau kendit kawan jumai kan mau syabang school but ki jumai ka ba jor bha but
Jayu ada kimi ngai kan ma bai we alai so sandri nyu pranga mur kai ka countdown ka bajia jor ka te henry ngatip bede ki jingjap jong ki breu but hakato jumai tang bayo jingkhen ki de duna kan prahajar kandai spa drew saw ki bedo jingim jo ki ba kumba arpu we hajar kandai spa san pa ar ki ba jor bedo ba don jingmen saw ka ba jor ye jular le tana ye kren but kapasyo pla what how lom Everest ulom bajong tame to por de kumba arpa arngut ki breu ki bado e ki jing im ka chongki kamu dah keski ka khado kan ye long ta om don lom ba om don ko om don ki jaka pla ye pi da kita jing ki jumai ngin sa shai kam taman la po gitu ki nyotli ki khlam ki ban sakren wan sa sam dai pastor wb nyota manu ki ban laj ngin sa tip kumno bangi de ban laj ne kita ki ek e baro kidak hak imlang salang kidak hak imlang salang Mathios arpsau shipo berkadar on de kumta shibon kini thot bakini de perlok bakini shon perlok tena marka pop kan man bon bakijinge ke babon kin man create hak sni ke bakado gongba ke jinge ke babon kan man create kini de ke perlok lene kini kum kabong ye de ke perlok kum de bakini de kum ye de kai pateng ye ki jhor ki mar beta jung em Henry ki mur ki shukor na kita daw ko ang balay na mga kajingig, mga kriyan. Na kita daw nga, kenal por berang rin. Dan kita ke jingjia ke kasi jantia ban yos nyo man nakapor ta Jingpynkhreh breu lap ik media hang ne hang TM. Henry minta lagi page news haman la jin man lagasngi yos nyo kita. Kapas yo sin day ke ri jong ingong ke ri kasi tip breu tip balay Henry minta tang jing sneu ke bajor. Henry ngi puli kitin jong blay ka ong ngim day basiu kendit na markinik ek kinja. Na tagadaw Petros lai kong kumno hakis ngi bakado kinwan ginong keren ben dak jikren ben hakis ngi bakado kidekren ben ye pi kamu kikren ben ki wat ki ba pishan ya kin kren ben ye pi kin de pi kin chukor ye pi Henry kabasnyo kumsyo pla hakini ki Petros lai kong no hakis ngi bakado kinwan ginong keren ben blay hakis ngi bakado kong kidekren ben ya ki jaj kumba ki jikwa brai la ke jonghi ba kidaong hangno kita ka jingkulari ke jingwan ke jongo na marna do kita ki kpat men ke layotia ke barok ya sha kumjo kumbalong na do mendang long ka perthei nga habang pule ba kanit kon ngong ki breg ba kren ben ki kimde ki breg banabar Lain ki bampatib iktin jong blay kila mlong na bar Henry kila atib iktin ki jong blay belay nga kren gumta na bar hang ni kong ba kidaong hang no kita kajing kular kajing wan ki jongu kamurta ki bregu betip ken spang ta kajing kular jo kajing wan arse ni jisu ba la banong kumta hang no kita kajing wan ki jongu kin kren benyi kuda kita kenten ro la dan na pleng jong pirang nish kmat pinyos nyo kum kita kenten ki ba ki breu ki ong pi shish kene kajing nge jong pi ta kabalong leno e kamde ka ba shisha pi wat kyo wat ong bak shisha ka de kumta mo lamar ka nektin jong blay la da ki kren kumta ka de ka pinsek shisha ye pi wat sha shukor na mar ka de ka Jingpynkhreh ye ka jing tho lepa nangta kong on the pi de tang ta Mathios arpusau kendai kong kumno on the kumta kin ai no ye pi hakistom but kin ye pinyap no ye pi but pinlong ki bala shon kin jab ben baro tang na kadaw ka kerteng ke jonga mdei tang ki kren ben ye pi kin pinyap kin pinstom ye pi kin shon ye pi tang na kadaw kerteng jong press hakisni bakado ki anjia kata Henry jayu kong ba Henry habaro kini de tangis jingstang jingjar kanong ilaban sha habakila pristom yangi habakila prinyap ki bahaya ngasam jingi kadai tang jingstang jo jingjar la sing lokum ko por jong job hawe hadin ko we hadin ko we jing ka bangini kendo ngakan mau tu jirwai bang ngala ku jingmot ban bod yu jisu nganom paidin ni kan mau day to jirwai barok nang ngitim ngala ko jingmon ban bod yu jisu ngala ko jingmon ban bod yu jisu kadi de jirwai ka ba bon nang ngirwai unok seng udeu breu nagaro uba snai kini kentin bakren ni kini kentin hakapor badar gejing revival Havels kilawan bakila sam ye kubor ke jongblay
Cika perteng baro kawe ki wan hado India, ki wan hado Meghalaya, hakita ka pori ka Bengalaya, nginang hapo Assam. But kila wan ni Assam berniu Nongkren, ula pediang yo Jisu kum nom penim berong siu spa jongu mau berkelok berkikon jongu baro arngun. Berkene ka jing pediang jongu ikene ka niam le ne Kristan kala pendom ya kene ka yaki kene ka shinong. Baru tahu headman le ne orang ba shinong, jo ka shinong ong ba. Ngakwa da pingkentaj ikene ka niam ka bakla. Ong niam ka bakla. La da pimle kumta ngan penyap ngan penstom ikikon ke jong pi Nongkren udang shutib le se yekten ke jong blai udang shupdiang ke jinget wong kumno wong ngala ko jingmun ban bod yu Jisu ngan paiden haden kata ki no headman no nong yalam shnong ha ke jingjong jingdom jong jing shitkle jong ula hukum ban siat yekikon jong penyang ban siat de knam penyap yekikon jong baro armun bar ki do yekijing im jongki Baru Nongkren mentabi na kumno. Nongkren ong ba. Ngam yai po di Jisu. Baru Allah nabi ong kum tangan pijap sa igalok jong me. Baru ong kumno. Ong kiway kikentay. Ngam marway ngan bot. Nganom paiden. Uni unong ilap sinong ulo dombyang kalap kiyo kne jong ulat se. Upasiat. Balik kisiat ikalok jong barki yap. Ikalok jong urkayap no. Bad hadin kata. Nongkren mentala damme me sayame mele I genuk sai ko mele I kelok mentasi me bad Nongkren ong ba kading kna haswa ka pertesha din ngan paiden hagata gapor une orang ba snong na ne nong ilam snong hukum bad siat bad penyap ya Nongkren ru udo ya kaching im jong ong henry minta baros lup ka perte ngirwai kene kaching wai Berkata daki millions ki breu hakane ki te daki jingyeng scam jong ni breu kumno ma pi bat manga hatung yeng scam tada ta singi jingwan RC jong hatung in ye apply gospel jong blay kena ma tingi jingwan jong kan suggestion ngila kaktin jong blay kong hak singi ka khaddo hamathios arp sau life nyo do life pendai kong galong kum hak singi jong nowa ki breu ki siot nat ban ya bam ya di ban ya sham kurim kim sud nyo tat kajing silay kum lene ko ikilian kim sunyaw gibreu haka pateng jong itat ka jingwa arsin ka jong blay mentalang ipet kadai shisha ladai ka cherry blossom festival ladai na dong po gibreu ting kia ba shado shlong blay ban yo yashad ban yo le siuba hapolo siu da kispa ki hajar perlu dang to man le perlu dia baik kali min yong ye le ladai hakimadan shnong jong pila don u DJ wan dap kana madan shnong full Hari sumudur dan ke Jingiaseng ialap page kum gane ke YouTube channel ka bangila ke Jingiaseng ialap kanungod ba page menta PE don namar kalong tik ko makipor jong nowa kis nyot nat banile sio bha ke jong perthei om ke jong blai Henry yepi ke basngap tong ini sami ni ko bor jong jikermen sikwe bakit Jingpynkhreh ye kita ke jingjia ke bansuan ko ki parlo kini Jingpynkhreh juga baro umta ka bet ko mga ongi pi kedi tak jing stang yai sam gani ko bor na ko ke por na ko ke match ko ke mengini sam ko bor ke ba na kten jong blai ka ban yarap ye pi bari ngabria Jingpynkhreh kita ke jingjia ke bansawan ko ki parlo kten jong blai ka ba khaddo ngakwa ban pule na ar petros like handai kong kumno Utraum le tut spangata jingkular jung kumbadan ki bayenyo spangata jigle tut Henry yai sha slem bat pi bam man yano ru banjot balai bo blame ju patwan hado mta yai sha namta jong pi bat junga yai sha namta ki bahayeng asam ki jong pi bat junga namta ime papa jong pi bat junga namta himen para jong pi bat junga yai sha slem ken namar mon yano ru banjot to ai begini khobor bi le yos nyo hakani kamit kan chong sa ha ka jing mur jing perkhat ka jong pi ba kan plai ka jing jong pi ba kan long nang nish kmat ol pio yi ye ki ne ki jing thol pa ki nang ngai ja kam dei ba pre jinga ye pino ble Henry pi dei ban kam jan show ble amen yim dei ban chai now ble ni ngakwa shwaban kun ngakwa ban tang ko we ye sam ye ne khupor duwai bo ble un kren pi sleb ko dan hapeng jong pi Ong atrai hakine ki bet ki baladem hakine ki por baladem ngala jga shishana me Henry menta ngar ngala kut jingmut ban bot yemi Jisu nganom paiden
Lebeki weki kan tanya me ngamar we ngan bot. Kadeng pna haswa ka protection din ngan om pai din. Ngan om pai din. To ai bu blai ka jingsu. Un ye kerkoi pi kat pa pinang skap yu khubor na koi kamen shakoi pat. Ngakwaru ban kerpal ipi pinie share ye kan ka link. Shikiwe pat ikan khubor shikiwe lembaga WhatsApp lembaga Facebook jong pi. Namar don kawe ka YouTube channel ka bapau ba jong kabalang jong ika ongkom no. Share a link, save a life for eternity. Lani share ikan link pin ai ka jingim ika babam jikut yanor yano. To ai bu blai ka jiksuk un kerkoi ni kat bangina yes ngam ikubor jong blai na koi ka met chikoi pat tan kendo la shai ka met to blai un kerkoi ye pi ka yeng ka sam ka jong pi nam ta ka buram ka jong u. Amen. Kuap anak kuble hari klimat ye pastor H Mawlong belai kubur kepada biang nam ta jingi wei pe kalong kubur kebasnat kata ta ngalayo sibun ngalade ngasoto ngalayo sibun ke jingir ku ye ka boleh belai ye kini kubur akan ke jenbet kam tam anang pi ngai sem ba pi wei pui pi don hejong ing sem ngai sem pi yo kubur kepada biang nam ta jing pi wei bun ka jing im junga ba jing pi ni soto bakla la ngi phaidin Nana ke ke bangim siam ke jingim jengi. Nana lano ki kumong kini ki senang justru lano kini ki jingjia. Bersing ma jingim mut jenga, jemut jekhat jenga ba jipi. Ni su barlai ke. Dari ke jingjia na ko ikapor ko ipat. Ngi bagi ke jingjia na selap patai. Bat klem artin ngi esemba. Ublei. Bagi jengwan ke jungsu kala nang hajan kana hajan. Bat hani klimat. Akarpat ipi badan hajong ing sem. Pendam yang jung donut, tapi jung muncul perkat, pen pai, ladai banging bu, hani klimat min pai, ladai pendam yang klik yang jung duai, tuan pendam klik yang jung duai. Kemudian sesen pat au beli kupa jung pemenang. Iwan ban aingu ime, ini kubur, berbeda yang nama tajung iupui kerat apa. Iban ai ke jung kerman, iban ai ke jung susai, ia ke iban ngiyok ikubur, lembang syakri jung me kerat apa. Menungkap kamtam ik perlok perjo jengi ibadon hajong ing sem ye baca skor ye ketin ke khoi ke jengme bekem dong kajeng atatian kerat bha bakas ni jengme kidang hajan arwai kamtam ik khubor ke bri ong pastor Mawlong kerat bha man kur khu kamtam syukri jengme man ai ke bori i ke jengmut jeng perkat paskem kamtam ik mesim ye ke ban yoro ban borom ye keteng ke khoi ke jengme kerat bha wadam ai ngi kum khun ke syukri jengme kerat bha wan ai keteng jeng atatian bagi doa jeng atin re bentip sai bagi ni ke jingjia na sapan na koi kasni na koi por na koi klimat na koi kaskan na koi kemit kerat pha nge step bagi sni jo me kinang hajan kerat pha esap tu khoi ngi upe kerat pha ki sakri ke khoi je me ki sakri ke basa skor ke tin khoi je me kerat pha man ai bori ki kerat pha na koi se koi pat ini snow malaga ji me ni snow khobor ko je me kerat pha man ai bori ki man ai jeng mer par ka pastem kerat pha au boleh no ha dawai kamtap kini habawai nak jing sikri jing kini mat to ai baka jing iba jung blei berkupa jingi na bam cukur ka jing ai jung cukur ukun bamorai bala sayap na mata jingi wei hulum kala bari kana pha bat ka jing pusai boru muslim makhoi kana pha to ba ai kini ka jing lai ka jing lo blei kana pha ke sa ke dekat jingi wei pui dekat baki tu ke sa skor ya khobor jing me na kawi kamu chmet dekat upai lang jung me bai sa skor ya khobor khoi ke jing me na kawi na setak kali putih, semua basap jenuk kali bah ngupan sepak jengi, mentah cakap mencakap aman. Tuku melatip bah, kani garing sang, katio, jingi lap kejungi, online jungi, kani garing sing Nongkong, dengan skem bang lasai kan met, ini keduk bang kapor kau biang, bang skem pi badang hing sem, ni tuat lagi perok berjor pi, lasai kan met, ini osno, ya kapor lengbau syukuri jung belai. Ne pastor es sampliang kubli shiboni keduk per agala sai ka jimet akaporo biang kubli shiboni pi wei pui